Sa kawei pat ka jingïakop khwai dohkha kaban long ha ka pung Laitartet kaba dei ha jan Nongthliew, kaba dei la 22 tarik bnai ba 8 2026. Ka tiket kan dei 1500 bad ki lak ki don haduh 10 tylli. 11 haduh 15 ki don san tylli ki 20,000. Nangta kin don ruh ki consolation prize haduh 20 tylli ki 4,000. Nangta kan don ruh ka lucky draw bad ka tiket jong ka lucky draw kan dei 250 bad phin ïoh ïa ki prize haduh ka kyrdan kaba san. Ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah T.S. Lyngdoh bad ki paralok, ka jaka ka pung ha Laitartet, Eastern West Khasi Hills. Ka lynti na Shillong sha Mawmaram sha Nongthliew. Ka tarik kan dei 22 tarik jong bnai ba 8 2026, ha ka por 9 baje mynstep haduh 4 baje mynstep. Ka tiket 1500. Bad ki ban leit sha katei ka pung lada ki dei kiba mih na ki thaiñ Nongstoiñ, thaiñ Mairang, Mawkyrwat ter ter, West, South West bad Eastern West, kin leit na Mawmaram. Ynda la poi ha Mawmaram kin leit sha ka lynti kaba sha Kadiang, ka lynti ban leit sha Nongthliew. Bad kiba mih na ki thaiñ East Khasi Hills ter ter kiba sha thaiñ East, ynda la poi ha Mawkhwan ha Sohiong, kin leit ïa ka lynti kaba don sha ka Phang Kamon. Ka bai rung ha katei ka jingïakop khwai dohkha kaban long ha pung Laitartet kan dei 1500. Nangta ka first prize ka dei 5 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, phra 1 lak, khyndai 1 lak, 10 1 lak, 11 20,000 haduh 15 20,000. Nangta kan don ruh ka consolation prize 20 tylli. Ka kyrdan kaba nyngkong haduh 20 kin dei ha ka dor 4,000 iwei iwei. Nangta ka por ban buh jaka kan dei 12 baje mynsngi ha ka 21 tarik u bnai August 2026 da u siej lane da u ryngwiang. Lada don kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka, yn die beit da ka tiket. Ym shah ruh ban die jingdie ïa kiba nabar khlem da ai jingbit. Lait noh tang kiba die wieh, die khñiang, die khwai bad kumta ter ter. Yn theh dohkha thymmai 8 kwintal ha ka 12 tarik jong u bnai ba 8. Bad lada don kino kino ki jingkwah jingtip, sa phone ha kine ki number ba la ai harum, 1 2 3 4 5, san tylli ki number. Nangta ha katei ka jingïakop khwai dohkha kan don ruh ka lucky draw. Ka lucky draw ka tiket 250 shi tiket bad 500 ar tiket. Ka por ban pynïaid ïa ka lucky draw kan dei ka por 3 baje janmiet ha ka 22 tarik hi. Bad ka first prize jong kane ka lucky draw kan dei ka trok 12 tayar BS4. Kane ka dur ba la buh hangne. Nangta lada phim kwah ïa kane ka trok, kin ai da ka pisa 12 lak. Bad ka second prize kan dei ka Alto K10 brand new. Lane lada phim treh ïa ka K10 phin shim da ka pisa 3 lak. Ka third prize kan dei ka scooty. Lane lada phim treh ïa ka scooty brand new phin shim da ka pisa 1 lak. Kaba saw ruh kumjuh ka scooty lane ka pisa 1 lak. Kaba san ruh kumjuh ka scooty lane ka pisa 1 lak. Bad na ka bynta ka jaka ïeng kali lane ka parking, phim dei ban khuslai ha katei ka sngi namar ki jaka ki long kiba kylluid, kaba i pyngngad bad kaba pahuh pahai, ha kaba ym donkam ban khuslai ïa ka jaka ïeng kali. Namar ka jaka ka long kaba heh, kaba pyngngad bad kaba kylluid.